Ka step kaba suk bad kaba kmen bad kaba dap da ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh ki paralok ki parajor kiba ju kyrshan ïa kane ka Good News TV. Te lyngba jong kane ka step ngi don ïa kaba ngin ïa puson lang ïa kawei na ki phang ha kaba ïadei na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka long ka lynti kaba imat beit ïa u briew. Ïa kaba nga la pynshong nongrim katkum na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 16 na ka dkhot kaba 25. Ki ktien kiba ong kumne: Don ka lynti kaba imat beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka long ki lynti ka jingïap. Ka jingïaid lynti jong ngi kum ki briew hangne ha pyrthei ka long kaba eh bha haduh katta katta. Teng teng ngi jynjar lane teng teng ka long kaba eh ïa ngi ba ngin jied kano ka lynti kaba ngi ngi dei ban ïaid. Khamtam eh haba ngi ïakynduh ïa ki lad lad jong ka jingim, lane khamtam eh haba ngi ïakynduh ïa ki kut lad jong ka jingim. Shisha lada ngi bakla ban jied ïa kane ka lynti kaba ngi ngi dei ban ïaid, ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingjot kaba shyrkhei. Ki don ar tylli ki lad lane ki lynti kiba ngi ngi dei ban ïaid. Ka lynti kaba nyngkong ka long lane kaba ïalam ïa ngi sha ka jingpynim. Bad nangta ka lynti kaba ar pat kaba ngi ngi donkam ban jied ka long sha ka jingjot kaba shyrkhei. Ka long kaba eh bha haduh katta katta ba ngi ngin peit lane ba ngi ngin ithuh kaba kum kano kata ka lynti kaba ngi ngi donkam ban ïaid. Teng teng ngi ïohi kumba kane ka lynti kaba ngi ngi ïaid. Ngi ïohi kumba kane ka lynti kaba ngi ngi mut ban jam shakhmat, ngi i kumba ka biang bad ka beit bha. Hynrei kaba ïalam pynban ïa ngi sha ka jingjot. Shisha lada ngi peit ïa ka gospel katkum u Lukas, ngin lap hangto bad ngin shem shaphang kawei na ki pharshi kiba u Jisu u kren, ka pharshi shaphang u khun sarong awria. Ka daw ba kaba pynlong ïa u hynmen jong u khun sarong awria ba un duh ïa ka jingkmen kaba jia ha ka ïing jong u kpa u jong u, ka long tang namar ba u bakla ban jied ïa ka lynti. Ka la don ka jingïaleh ha ka jingim jong u. Ka la don ka jingpisa ha ka mynsiem ka jong u. Kaba kumno ka lynti kaba nga dei ban jied? Ngan jied ban rung shapoh ka ïing u kpa u jong nga lane nga jied ban shong shabar ka ïing u kpa u jong nga? Hynrei ka sienjam kaba u hynmen jong u khun sarong awria u jied ka long ba un shong shabar bad ba un ym rung sha ka ïing ka jong u kpa u jong u. Dei namar kata ka daw ka la pynlong ïa une u hynmen jong u khun sarong awria ba un duh noh ïa kata ka jingkmen kaba jia long shen ha ka ïing ka jong u kpa u jong u. Ki para bangeit kiba ïeit, u Jisu haba u hikai, haba u kren ïa kato ka khyrdop, ngi kynmaw ba u kren halor ki ar tylli ki khyrdop. Kawei ka long ka khyrdop lane ka lynti kaba khim, bad kawei pat ka long ka lynti kaba kylluid kaba u Jisu u hikai ïa ngi. Ki paralok, ki parajor, ki longkmie, ki longkpa, ki para samla, ka lynti kaba kumno kaba phi phi jied, lane ka lynti kaba kumno kaba ngi ngi jied haba ngi ïaid ïa kane ka jingïaid lynti pilgrim ka jong ngi ha kane ka pyrthei? Kane ka dkhot kaba 25 la ong ba ka kham kdew shuh shuh ïa ka jingkwah ka jong u briew ban pynbiang ïa ki jingdonkam lajong. Nangta shuh shuh ka kham kdew ïa kito kiba kwah ban ïohsuk ïa kiei kiei baroh khlem da leh ei ei. Teng teng tang na ka daw ba ngi ngi kwah ban ïoh ïa ka jingsuk khlem da leh ei ei, ngi poi ban jied ruh ïa ki lynti kiba ngim dei ban ïaid. Ngi poi ban jied ïa ki lynti kiba ïalam ïa ngi sha ka jingjot kaba shyrkhei bha. Shisha kane ka jingong ka kham thew shuh shuh ruh ïa ki briew ki bym lah satia ban pynïapher ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Ha ka jingbishar jong ki, ki pyrkhat ba ka long kaba bha, hynrei kim pyrkhat ba kita ki jingmut bad ki jingpyrkhat ki jong ki, lane ba kita ki lynti ki jong ki ka lam pynban sha ka jingjot bad ka jingïap kaba shyrkhei. Khamtam ha kiba kum kine ki sngi kiba ngi im mynta, ha kaba kum kane ka juk bad kane ka por kaba ngi im mynta, ha kaba ngi ïohi ki jingsniew kiba bun jait, kiba la nang roi, kiba la nang jlei na kawei ka sngi hadien jong kawei pat, kiba khring, kiba pah bad kiba phon ïa nga bad ïa ngi lang, khamtam eh ïa ki para samla ki jong ngi. Shisha lada ngi ngim nang ban jied ïa kane ka lynti, ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingjot kaba shyrkhei. Ka imlang ka sahlang, ka jot ka pra, ka imlang ka sahlang ka don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen namar ka jingroi bad ka jingpur stet jong kine ki jingsniew kiba pher kiba pher. Teng teng ngi kum ki khun samla, ngi kum ki para samla, ngi ïohi kumba ka dei ka lynti kaba biang bha ba ngin ïaid. Ngi ïohi kumba kane ka lynti kaban ïalam ïa ngi sha ka jingim. Hynrei phewse ngi, kane ka lynti kaba ngi ngin jied ka ïalam pynban sha ka jingjot bad sha ka jingshah rem. Ki para bangeit, ki paralok, ki parajor, haba pynkut ïa kane ka khubor step kaba lyngkot lyngba jong kane ka por, kane ka kitab Proverb ka don ban hikai ïa nga bad ïa ngi ba haba ngi ïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi donkam ban da jied bha bad ban da peit bniah bha kaba kumno ka lynti kaba ngi ngi dei ban ïaid, ïoh ba ngi ngat pynban ha ka jingshah rem noh jong ngi. Namar teng teng ngi i kumba kata ka lynti kaba ngi ngi jied lane kaba ngi ngi ïaid ka beit bad ka biang bha, hynrei ka ïalam pynban ïa ngi sha ka jingjot kaba shyrkhei. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa kine ki khubor kiba lyngkot, ki jingpuson kiba lyngkot na ka ktien ka jong u. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka burom bad ka jingnguh ngi ai sha me ko Kynrad, namar ka jingïalam bad namar ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai, khamtam ïa ka jingim ka jong ngi lyngba jong kane ka miet hi baroh kawei ko Kynrad. Sa shisien pat lyngba jong kane ka step ngi ïoh kumne kane ka lad ko Trai ban ïa puson, ban ïa kren, ban ïa phylliew jingmut ko Kynrad baieit ïa ka ktien kaba im ka jong me. Khamtam halor ka phang kaba ngi ngi donkam ban jied bha ïa ka lynti kaba ngi ngi ïaid ha kane ka pyrthei. Ngi sngewthuh skhem ko Kynrad ba lada khlem ka bor, ba lada khlem ka jingïalam ka jong me, ka long kaba eh haduh katta katta ïa ngi ba ngi ngin jied ïa kata ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Namar kata ko Trai, to kyrkhu ma me ïa kine ki khubor kiba ngi ngi la ïoh ban ïa kren, kiba ngi ngi la ïoh ban ïa tei, ban ïa syllok lyngba jong kane ka step ko Trai. Nga ngeit skhem ba kan da long ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa ngi lang baroh kiba sngap bad kiba ïohsngew ïa ka. To sngew ko Trai ïa ki jingduwai ki jong ngi, da kaba me mem pdiang hi sha lade. Ngi dem bad ngi kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, mynta sha ki artat kiba bymjukut ruh. Amen.